Kani gadega pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Kaseng New Trap National Youth Front, Northern Region. Henne kasngi ke kat New Trap Kuala Kalajbo ya ka dorkhas ka office trekam jong controller examination jong ka Meghalaya Board of School Education Mbose Shillong Bandawa ya ka Center of Examination haka Thaiñ Mawhati na ka benta ka Eksamin Secondary School Leaving Certificate. Ka daw ba kani ka sengla dawa ya kani ka Jaka Thoh Eksamin. Kadai ba ki center badan menta ki jingai palat na ki shnong ba ki shong ki sa ki khenna. Haka ba ki khenna skol ki ha banya lanti de bon kanta ban poi si ki Jaka Thoh Eksamin jongki. Kini kinong ilam ke Hnyf kila pun pauru ba kibre ba syong basa ki Thaiñ nong kandong kilong gi bedong bat kimla ban wayeng lane ban ai bai kali man la kasingi la ki khon ban na cheskol hadin ke ji kando you controller examination jong ka Mbose Shillong u president jong ka Hnyf Northern Region u samna Marcus Martin habaya kran berkilat patai kubor kila pensyai susu baka ni kejing dawa jongki kamdai kasian ke baningkong Henry kila dep ya kendo tengru ya ki officer ke Mbose kam menchua bat kani kejing kendo jongki ne kasngi pat kalong tang ban penkan mau biang ya kejing dawa jongki ya ketnat Mbose kisah jenja tu kata-kata habide bat kejing jengai jongki snong kilenti kisengking ke ba kino snong hi kimla shu ban teng ban one for exam should from sning then man ta kaseng ka kasem ki rama snong ba dia ki nong snong ya kene ka agenda ko ba ngilong ram ta kasi sapi ti nagai ki kaseng ngada bi kendo ba di ba ngne mene di ba par kuning la kula ba le ai ba tudio ya kene center Mawhati ko ba di labu ya ka mo